shithi u Paul sha ki Philippi, ba 4, ka lynnong, ka dkhot ba 4 haduh ba 7. To phin ïa kmen noh ha U Trai ha la ka sngi, te nga ong pat to ïa kmen. To ai ba ka jingïaishah jong phi kan paw ha ki briew baroh. U Trai u la jan, wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu.